Ka jingïa-ïew u dawai Marvelous Oil, u dawai tah pynmih shñiuh ha kylleng ki jaka ka jylla, kaba don ruh ka jingshah shim kabu ha ki katto katne ngut ki riew shimet ban ïalam bakla ïa ki paidbah kiba thied ïa ka dawai tah pynmih shñiuh, kaba ki thied ïa kajuh ka dawai da kaba ki phliew ha kiwei ki bilor bad ban khleh pyndap jubor, kaba khlem la don ka shap ne ka seal jong ka trai ba pynmih ïa ka dawai, bad ruh ban die ha ka dor kaba rem 800 tyngka. Kumta, halor kane ka jingshah shim kabu ïa u dawai na ka liang ka trai bad ka nongshna ïa ka dawai tah pynmih shñiuh, ka longkmie ka Kong Reality Syiem, kaba la paw hapoh ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia ba baroh ki briew ki bym don shñiuh shuh ha ka khlieh ki wad ïa katei ka dawai tah pynmih, namar ba ñiang um seng ïong ha ki thaiñ shadew. Ka Kong Reality Syiem ka la mih shakhmat ban pynshai sha ki lad pathai khubor haba ïadei bad katei ka dawai, ba kino kino ki paidbah kim dei ban thied ïa ka dawai tah pynmih shñiuh khlem don ka shap ne ka seal jong ka. Bad ruh ka la pyntip ba katei ka dawai ba ka die sha ki paidbah kam long kaba rem, ka dei tang hapoh 500 tyngka kumba la buh. Bad lada don kiba shim kabu ki die tam dor, ka la mana wat ym treh ban thied. Haba kylli, haduh mynta ki don palat 10,000 ngut ki briew kiba wan shim ïa katei ka dawai, kynthup ki briew na kiwei pat ki jylla. Bad ka kyrteng ka jong nga ka dei Reality Syiem, la kha ïa nga ha shnong Mawpat, hynrei U Blei u la kyntiew pat ïa nga na kawei pat ka shnong kaba kyrteng ka Marbaniang Umsyniong, kaba marjan bad katei ka shadew Upper Shillong. Te hangne nga don ba nga ainguh shisha ïa U Blei ba kiba bun bha ki briew kiba wan shim ïa kane ka umphniang Marvelous Oil, kaba la ai kyrteng da U Blei hi, ki la ïa mih shñiuh shisha hi. Na ka 100% kiba mih ki dei tang kumba 5%, kita ki dei kiba ki khlem leh kumba nga la batai. Te hynrei baroh ki la mih, te hynrei kito ki bym pat mih ruh kim dei ban duh jingkyrmen, ki lah ban wan ïashem ïa nga markhmat, ngan sa batai kaei ka daw ba la pynlong ïa phi ba khlem mih. Te ngin sa pyni ka jingshisha ïa kito ki briew kiba la mih shñiuh ki bun bha, tang ba tang khyndiat kiba wan shakhmat ban ai ka burom sha U Blei. Te ngin sa pyni kata ka jingshisha. Te kaba kham kongsan kaba nga la wan khnang ban pynlut por ha kane ka jaka, bad nga ainguh ruh ïa U Blei na ka bynta kine ki khun ki jong U Blei kiba ïa shim bynta ban leh ïa kane, kam da dei eh ka kam ka jong ki, hynrei khamtam ka jingshakri ïa ki mynsiem kiba kordor ba kan ym don ka jingthok ka jingshukor. Balei nga la kyrkieh ban leh ïa kane? Namar don kiba shim ïa kane ka umphniang ka jong nga. Te ha jingshisha nga la seal kumne, te hynrei ki ïa plieh, ki ïa phliew noh, ki ïeh noh tang katto. Don pat ki ïa khleh ne ki ïa leh kumno ym lah ban tip. Te dang kylli ki briew, nga ong phi ïoh da kaba seal ne kaba khlem seal? Te ki ong ngi ïoh da kaba khlem seal. Te nga kwah ba ngan pynbna sha phi ba lada phi ïoh na Motphran ka bym seal, ym lei lei. Ha Motphran ka dei beit ka dukan jong nga hi. Te da ïoh da ka bym seal ka mut kam don jingpher, namar balei nga pynbha biang ïa kato kaba rim, nga hap ban plied biang ïa kane kaba thymmai, te ka mut ka seal ka la lait. Te tang na Motphran bad na kti jong nga phi lah ban shaniah lada phi ïoh da kaba khlem seal. Phi la thied shabar, lada phi ïoh da kaba khlem seal te wat nym shim. Dap beit kumne hi, kam ju dei da ban don shiteng kumto. Nga ïohi mynta ha kane u don uwei u briew u ong ïa nga, kong, tah kumno? Te nga ong phi la pyndonkam teng ïa kane ka umphniang? Te ong em. Te nga ong kumno ba ka shiteng kumto? Ong em, ngi ïoh kumto. Te nga ong te phi ïoh da kaba seal ne ïoh da kaba khlem seal? Ong khlem seal. Te don pat kiba ïadei da kiwei pat ki umphniang tang ba ki ong ba dei ka jong nga. Te ngan sa pyni kita ki dur ruh, ngan sa pyni lang shibit. Te ki don kita ki umphniang kiba kim dei ki umphniang jong nga, te ki shu ong ba ka dei ka jong nga. Te phi lah ban ïoh beit kum kine ki bottle, kiba thymmai phi lah ban ïoh kum kine. Let's say don kiba lah wan shim kham slem, phin pat lah de, phi lah ban ïoh kum une. Te kaba rim kum kane, kaba rim, kaba thymmai ka mut kum kane. Ka mut tang kine ki jait bottle phin ïoh, kata ruh kaba la seal. Te hynrei lada phi ïoh ka bym dei kumta, te ka mut wat nym shaniah. Te ka dor ruh wat nym thied palat ïa ka 500. Lada don kiba die palat ïa kata, te ka mut ki la shukor ïa phi, namar ba nga ai ma nga 400. Kane nga ai 200, ki ïadei 250. Te phi kiba ïadei ruh nai shim kabu kein, nai ong kein ba, oh, da ki wan kynduh ïa i kong Reality ki hap lut da ki hajar. Te da ngi shim tam 200 300 leh aïu. Te kam dei kein kumta, ngin hap ïa pyrkhat lang kein ïa ki baduk, namar balei Nga bam ïoh nong tang 50 tyngka na kane. Na kane nga bam ïoh nong tang 25 tyngka. Te ka mut balei pat ki nongdie kin ïa bam ïoh nong haduh 400 ruh. Te kam long kaba dei, te ka khubor kaba nga ai sha phi ka jaitbynriew, te ki bym don shñiuh shuh kiba la slen shaniah, kane ka umphniang ka long kaba shisha, phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kiba hap shñiuh ruh u don utu powder, bad shibun ki nongsakhi, phin sa ïohi da la ka jong ka khmat. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai. Shynrang. Bun ki shynrang. Katno percent ne kiba la wan shim? Kiba la wan. Ka jingsngewthuh jong phi na ka jingdie jong phi ki umphniang. Kine. Katno hajar tylli ki umphniang kiba la lut na ka jong phi? Na ka umphniang te tharai la wanrah arsien kito ki bottle te. Katno te kumno kumno te 10,000 ngut te la don hi. 10,000. Kine ki don na Shillong ne don ba shabar? Ki don shabar. Ki don napoh Rajasthan, na Garo, ki don na Delhi, ki don, ki don. Ki don hi khnang Shillong. Hooid, ki da shong khnang da ka train ruh ban wan shane. Te ki don pat kiba shu ong pyn parcel. Te ngi pynleh hi wei ar ïa kita, hynrei kiba bun te ngim leh re. Te kiba phone ïa nga ba mih re, tang khyndiat. 20 ngut ruh ym don re. Kiba phone ïa nga kan, kiba khlem mih, te nga tip nga la kylli, ong phi ïa Tartupia. Hooid. Te ong Tartupia te ym mih re. Da khrud slen haduh zero ruh ym mih re. Ka mut da phi khrud slen, ka mut ba ka sa duh bor na u shñiuh, dei ban ïeh tang shi point ar point. Te da tah ïa kane ka umphniang hap ban pynkhluit shuwa. Te ki ong ni ka bun kam de kane ka umphniang, te nga ong kat ban pynmih shñiuh te mo. Kiwei kiwei ki hap lut de ki lak te kane shi 400 nga ai. La mih shñiuh, bun ba la mih shñiuh phin sa ïohi. Te ka hap lut kum kane ka, na ei phi ïoh. Kane ka umphniang dei na ka daw ba ngam don shñiuh ïalade. Te ba ngam don shñiuh nga la shu tap da ka jaiñ kumto, kiba bun ki ïohi kata. Te dei na kata ka daw kan ka la pynlong ïa nga ba ngan ïam ha khmat jong U Blei em. Nga ïam beit, nga khuslai namar khlem shñiuh te sngewthuh hi em katno ka jinglehraiñ u don kan, tangba u stang long paw itu i dohkhlieh, ki da kynduh ki briew ki beiñ beit kan ïa nga ba ngam don shñiuh. Te sdang kan ban shna dawai hi, da shna ïalade ka shim por haduh ar snem. Na nga, namar u ai jingstad U Blei ïa nga kumno ban shna ïa kane. Na ban shim ki briew tang ong ïa i shah mo shi snem, tang ar taïew la mih. Kita ki briew wan pyni ïa nga tang shi bnai la mih, saw bnai, don pat kiba mih san bnai, jait khlieh imat. Te ai nguh ïa U Trai nga ïohi paw kane ha jingphohsniew. U briew ong tah da kane ka umphniang, ki briew kin sa plung bha u shñiuh. Bad kane ka umphniang ka pynstad hi. Ka mut ka jabieng kan ym tymmen re da tah ïa kane ka umphniang. Te kaba phylla ki briew ki ïoh khiah ruh ki jingpang. Ym dei tang na bynta u shñiuh, pang ka met ka phad tah ïoh khiah. Ki jingpang kumno kumno, wat kiba pang ñiangthohlieh ruh da ki tah te stai kane kan jah kato ka jingpang ñiangthohlieh ruh. Ki ingredients ba? Bun ba kiba don kiba nga tip kyrteng, don kiba ngam tip kyrteng ruh. Ki khymbat ba shu leit kheit kumto, shu khlaw kumto, don kiba nga tip kyrteng, don kiba ngam tip ruh. Te U Blei la nang ai jingstad, bad mynta u ai, la ai sa kiwei kiwei ki jingstad ruh, mynta nga shna sa kiwei ki dawai ruh. Te nga la jop ïa kita ki jait dawai ruh. Te hynrei namar ba ngam pat da ïohi bha ïa ka result, te ngam pat kwah kein ban lait paidbah, hynrei kiba nud ban ïa try te ki ïa wan hi ban ïa try kein ïa kitu ki, ban ïa pyrshang mo, ban ïa pyrshang ïa ka dawai kaba nga shna, te nga ai ka burom sha U Blei. Te kane ka dei i ba i Apostol Shadrach i la ai lypa ka jingïathuhlypa shuwa ban jia ïa kane ka kam ba kaba U Blei u leh ïa nga. La dep ïohi lypa uwei u pastor, uwei apostol u ong ba ka kti jong phi dei ka kti jong ka jingpynkhiah. Ong shibun ba ki briew kin sa wan wad ïa phi. I shu wan ai khublei ïa nga shiphang shiphang ha kata ka jingïaseng kaba heh, ba don ki paidbah shibun bha. Bad ka urlong shisha kein. Bun ba ka jingpynshisha ka don. Te da nga call mynta ruh phi lah ban ïohsngew da la ka jong ka shkor. Te ka jingpynshisha te ka bun ba namar lada ki phew hajar hi kiba la ïa mih. Tangba kiba pat mih ruh ki don hi pat. Kita kiba pat mih kita kita kan kiba lem leh kumba la batai. Te kiba leh te ka mut ki mih beit 100 na kaba 100. Ki mih beit. Ym dei ruh ba shu thok. Te nga ainguh ïa U Blei, U Blei u sei na poh ri Khasi jong ngi. Te nga shu pyrkhat don kiba ong, oh, 400 ka RM. Ong shu dei ba U Blei u sei na poh Delhi. Tang ka bai kali ruh katno phi dei ban sngewnguh ka ïa nga na kane. Te nyngkong eh Shu phi la sah ïa ka khlieh ka jong phi, te ïa kane ka umphniang phi hap kynruh bha. Kane en, kane pynkhih bha ïa kane. Sa pynthnam ha i bowl steel. Te antad kumto phra shamoit ei ei, balei nga ong kata, namar ba, nga ong kata namar ba kan ym ingkhong, da ingkhong u duh bor na une u khymbat. Kane ka dei kaba myntoi bha, ta ka daw la ai lang khnang bad kane, ban ïoh tong lang kane, ban ïoh khleh lang kane. Te por ba phi tah pat, antad katba la shah ka jingkhluit, massage bha suki suki ha khlieh jong phi. Te sleh khlieh pat tang shisien shi sngi kan, shu mut kum mynstep phi la tah. Te janmiet phi la sleh khlieh. Te da la dep sleh khlieh phi la tah biang. Te ka mut mynjanmiet phi la dep sleh khlieh phi la tah. Mynstep nai sleh khlieh re. Te tah biang, te tah pat jan, sleh khlieh biang janmiet tah. Ka mut tah arsien shi sngi kan kine kiba slen. Kine kiba don shñiuh pat te, ba dang don shñiuh te tah tang lai sien shi taïew ruh. Ki kynthei te ka mut ka shong ha ka jingsngewtynnat jong ki, ki lah ban tah lai sien ne arsien, tangba ki shynrang te kiba kwah mih kloi tah beit arsien shi sngi. Sleh khlieh pat tang shisien shi sngi. Te ïathuh ïa ngi. Ba ka umphniang sha ïew ka shait don em tang hangne. Te ki lait te ki phylliew noh ki hangne hangne te da la bun bilor te la myntoi hi em. Te kito kiwei pat ym dei ba kito ki ïa shna beit da ki dawai lajong hi ki shu ai da ka nam jong nga te. Sngewthuh ki ong ka dei ka umphniang jong nga te ki briew pat shuwa ban tah ki shait phone shuwa ïa nga kan kong tah kumno. Te nga ong te, da ki send pat nga ong kane ym dei dawai jong nga namar nga ithuh ka dawai lajong. Te da dei ma kane kaba rim mynshuwa ruh ka lah ban ïapher tangba long nga ithuh kan ka dawai lajong. Te nga lap haduh lai sien ba la shukor ïa kata. Nga la lap haduh lai sien ba ki briew ki shu ong ba ka dei ka dawai jong nga tang ban ïaid ïew tangba kam dei kan. Te ngam kwah kan ban shah shukor mo khamtam ka dawai. Te lada ki khleh lei sa kumno kumno te kaei kaban jia. Te namar kata nga ong lada khlem don ka seal nai shim tang namar pran ba ka dei beit ka dukan jong nga hi. Ym lei lei re. To marjan ba dei doh sniang to. Te nga lah ban pyni to ka video ruh ba ki briew kin ithuh nangto te ym don jingsheptieng. Nei kong phi la.